para bagai bijak bat perlu barok basngap ya kaneka sikai niam jonga apdeng buro mi pi sikai sikai niam kebangi leman lak tayo kerban ke sikai niam kalau ke jmeto yu pi yang akum ju te chwa ban sikai i khot i berboy bleu bede unong hikai bak ba jongi ha ka kerteng pa baru kon bam sem bakoi amen ko bleu ko pa ni ai ngu yemen ta ka jing im jongi ka jing im jongi ka de ko chome pada kan ka jing im me kwa ban kintre nak beta ki jmentoy jongi nak beta ki jmentoy ki we bleu try kan ran ai kan sikai niam jongi kalau ka jmentoy ki we bat yang i kumju hikai yang ni Arab ini bagi wajib mentoy, ini kerja Arab coba maksudnya, bahaya kerja hika bagi wajib mentoy nak. Ni pa ni kene dah Chris try jongi, amen. Apa buat akhtian jong boleh na gospel jong Matheus lenang baar peu iwe du kan riu. Kaima beneng ke serim ya utrai beri wan so wan ubalami dang step rengap ban wer nong tre ha kabri so jong Daw liakut bat kinong bela ci danar ci sungi ula pak tre yaki ha kabriso. Ulami biang kumba kendai baje bat ulia i yaki briu ki bayang kai hayeu. Te ula ong haki piru lek tre ha kabriso. Wan bat ngan siu yapi kat badai hok. Kumta kira lek ula lek kumju Ulale kumju ha kapor khat ar baje bat lai baje habala jan san baje ulale biang cha ki chayeu bat ula chem ya ki wei pat ki briu ki baya yang kai hang ta bale phia yem plut por kai hang ne baro chisngi ula kali yaki kila ju bam don ba wer bala yangi te ula ong Lada kumta ki mapiru panlek tre ha kabri so wan. Da la premier tribe la ong ha sorda jung u. Ki khot ya ki nong bala pat siu bai nong yaki stang na ki ba la wer ki ba Khatduh Hato ki ba Nyngkong. Ya ki briu ki ba tre na du san baje la siu bai nong kat kador sisngi. Kumta ha bala siu ya ki bala wer Nyngkong kila tharai ban yo kambon re ki ru kila yo kat kador sisngi. Kila sim ya ka bainong bat kila stang ban ya knyum persa ya utrai. Ki ong kini ki briu ya ki bala wer Khatduh kila tre tang si kenta. Ngi pat la tre baro siswi bat ngi la sa ya kasit kasang pendan mesiu yaki kumba siu yangi ngap kolok ula pai ten utrai ha we na yaki ngam sem la le klop yapi pilia kut na em ya ka bai nong siswi te chim ya la ka bai nong bat khi lệch sa yeng la da ngala kwa ban ai yau ne uba Khatduh kumba ngala ai api Hato kamdan hok panle kat kaba ngamon yala kapisa ne pi bisni tang namar ba ngalong uba keloit mensim bat jusula penwai kumta ki ba Khatduh kelong ki ba Nyngkong bat ki ba Nyngkong kelong ki ba Khatduh ka gospel jong utrai ka jinge ro ya me ko Chris para bangai bije ngakwa banikai ni malo ka le gospel ka bang pule api mentan ka gospel jong Matheus sonong ba arpeu we do kan riu ka be thu yang is pang ka parsi ka ba jisu le thu ba we tried perso wan le where can train Lalu dalam step lalap iki hayau baula pak tre iki dak dia kut kador ci danar kabat ci swi tre bainong lalu jak pa kandai beje siam ki ju kanun ki brio bu yang kai hayau bumyo ju tre la pa iki kumju lalu ka pa khat ar beje kumju lalu hatu kasan beje i baki brio dang
Don hayo ke bercuai yang kai ulah kali tau try berjumpa persoalan. Boleh pergi yang kai seperti ke porang ni ke orang bangim don bimyo kam don ba ayang ni. Tu orang ki piru tre ka persoalan jana. Tiga le tre lakur ka jing tre bang jong chisngi tu try juga persoalan ulah khot yau sodar khot ikitu ba tre haka persoalan jengi siu bai noi ki sang chana ki ba Khatduh. Nau ba Khatduh. Bawan tretang sikenta ai kaju kador kumalai ikut begitu bawan nadu dang step rengap te markal lengkot ndak kala yo ek bainong kita bertre sibun kenta kala knyum are kala te nadu dang step hadu san baje men miet kum no kum tang yo kita ek bawan tang sikenta ke yo kat kador bat bangi tu we show try kum lo jubat iki kan ke parchi ke thu yang ni oi ka jing da wa kitu ki bela tre bu kham bon kenta ka nong ba kham he bani ba te tang kenta ka de ka long kum ta re ngim ju perkat pa de hato kitu ba te dang step hadu mit ki tre ba ki le ba ba tre pa tang kenta la su le ba hadu kata kham dep ka kam ban e kitu ba tre bo chi sui ka ning la singim ju kuli pat iman da de halo kata ka nong rim ke ba Khatduh ke long Nyngkong tu kitu ba Khatduh tre ba tu kata utrai jaka bersama la komen bani kitu ke betre sedih kenta jing dep petang kendian tre ba ke tre ka ba kitu betre tang kenta ke tre ba ani ada ti supu ko ke ka gospel de baong ke ba Khatduh ke long Nyngkong ke long ba Khatduh terima kata aku apa ni kain dia malu ke ni art likimat ke ba Nyngkong ke long Khatduh ke ba Khatduh ke long Nyngkong tu ya pai cak ba Nyngkong ki ba Nyngkong ha ka jing im ki ba le ba long ba ka ba ka jing im ki long ka ba Nyngkong ki long pat Khatduh te so pala so ngo ki bre ba long berbo chilin ter ha ka jing long Nyngkong ki poi ba ba cak jing long Khatduh ki ke ne kena school jing te kena ba start ba apa stang snam ki long ba Nyngkong ku snam ki long cha ba Khatduh ka kam ba kan jado ni kam ba kan jam sim ka cha jia kum ne per kam tam kam ba kan jam sim kam pakan jam sim ni long cerhem apa stang ila ba apa stang suki hadian kato kana snam gi jar ngai no gimle ba no gimle ba chu palai mo kitu ba Nyngkong klalong ke ba Khatduh dan kidaw ma aku apa no bahat kato kari kidaw kato terli kidaw pan ayak mat jumpi di ba Nyngkong kelong ba Khatduh na mar ka Nyngkong kitu ke ba Nyngkong kelong ba Khatduh kala malien ya kato ka jing im ngalong ba Nyngkong la biang la malien te kim tre si tom su kim le ba su la man len ka de ka pas liu ba che sieng la man len ka we kam ngim le su ka ba tham ngim tre si tom su kim le ba se de ka ne ka Nyngkong ka ba ar nama ke la man len kim long su ki ba cerhem kom bagi tre ha ba stang ka por ba stang ka sngi ha ka por bagi stang ba tre kam apa stang tre ba adu kata suki kam don su kata ka cerhem lama kim dan su kata jerham kidu na kata ji long Nyngkong suki ki poi pembanca ka ba Khatduh kabalai hadian bagi lemelen kim dan jerham kim tre su pantre ta kata ka mesem Yakob ta ka mata ka mesem Yakun pangade belong berbor ubay yo Nyngkong ade belong berbor ubay Yakun Yakob ko male lem ki we ka partai jeng ka partai Yakob partai Yakun competition kiwe ki compete balik poi chakmat ki bom compete ki poi chatrai sat ki randien te ki ne ki ba Nyngkong kala Khatduh ma kim tre chu ban ya compete pan ya khun pat kiwe ngade pan long ba Nyngkong berbo ngam de ban tuas ngam de ban long cha ba Khatduh ni pulek si ti ba Nyngkong jong Paulus bako si kin nong Korin kandai aposal na pen riu Paulus ukan sa panggai jeng mare sport kajik im juga kajik mare thong mare sport ki ba mare ki poi ka thong ki poi Nyngkong ki ba mare tang chile teng lenti tang apa stang ki long Khatduh kan ne gospel ki thu ikata la se ki tu ki ba ka ba Nyngkong ki long Khatduh na ma kim che chu panyale kembali orang lemelen kalau susah hang tu kemudian su kata ka spirit of competition teki here door no ha ka ching im jungki susu ka peloi ki ban long ki ba Khatduh ban Nyngkong ki long ba Khatduh mai ki la ki pi ai ne aka ching le ba
kim yai ne akajing le ba na pastang le ba pastang suki kim yai ne ki do ikata akajing long Nyngkong jengki poi manca kabak hadu ngi pule hakitab sirak lanong ba ar khat sao kong ko dip yo briu ubam dan su kaman ba ban yai ne hakajing long ba jo u hakikam bau le Terima kata jing ong kisu ng gospel ka dek Parsi rek badon jimut hadu kata ki briu ki bamyai ne akajing le ba kila le ba na basdang si tempo kila saliano si tempo ki sangeno te ki long ki bakadu ki myai ne taban le ba pan poi kajing job perpo idon kam ka kajing tracy tom ipule gospel jo Matheus na arposan kat sao ter Japang itu bayo artalen, santalen, bat yo si talen. Bayo artalen kita sistem kipen roy saar, bayo san kipen roy san. Kini kiba lalong Nyngkong boros kata, nama lalong Nyngkong tem ben kam te sistem, kim te sistem su bakado ki poy sa bakado, kilong Khatduh hakajing kim te sistem su. Kata kadek ba ma hakajing jongi, la kajing men sim jing riu, bat kam tama kajing men sim. Itang tegi bir sarham makjing le trista si kam niam kam kede kita ki be kita be de be kam sen suki pemi isu iki lalong pemban ki bakadu tepan ban po par po chaka thong jing job kai ka pangi don kam ban don ka jing chat ne ho blay ka jing duai blay si sit be la klet yo blay si sit be la klet i kam sakramen si sit be la klet i kam sen nak jeng long Nyngkong long caki bakadu. Piku pulai siti Nyngkong siti ba ar Paulus berkuai caki nong Korin lan nong kat ar kendai ong. Kacing cunga kalau biang ipi belak bah. Pipa kacing cunga pipa kacing Arab cunga pipa pikat pa cunga ngan ai kacing pin sayo. Bila sekini ki Nyngkong ki long bakadu ma kila klat yo blay kim pa chu so blay kim pan jarab chu no blay kim dan kam chu ki sakramen kim dan kam chu ki ne kita ki sane halade ki sane atang halamarwe kaya lam yang caka jibam job bat ilong ki bakadu tikini malmala kita ki ba pelong ki ba Nyngkong pelong bakadu tengah pekut ikadi kamat nak si ti ba ar chong Paulus bekoi chong Timothy nong pasau ibai ter kam tambanya bat prau ngadang kene perthe akajing mare thong ala job ke kajing ngala job ke jele jenga ngala ri ke jenge jenga kabanga ap ke dei tang ya kapan sengiat bayo no blai te kitu balong Nyngkong ki kwa banyai ne ke jelong Nyngkong choki tuan kam kan ne makata ban so thu idon na ke perthe jing ya le ka perthe jing ya kop ye sau dong chuni ki briu ki khun nak kam pakan jadok hakaspa akapel hakajing nang start ihap ya le teng mangi kitu balong Nyngkong benemlong Khatduh hab le teng hab dan kum kata katong jong Paulus lai kam mesin bal lai kam bakan jado terima kata pet yu imentan ko Nyngkong ki long Khatduh nama kitu ke daw kapor kam sa ini ben asibon re katan cumut kata daw kala pandong ya piang hab don kai mesin kumbong Paulus thong hak Khatduh jonga kadai banganya le badhabang ya le na ap ya kathong kabar kumno ki Khatduh ki long ki Nyngkong to ki masau palai kai ka palong gitu ki beri ka baca long berbaca Khatduh ki Khatduh menta kala long pemban ki Nyngkong kitu Nyngkong ki long pemban Khatduh kai ki daw don ki daw kumbala ong mentan nakadaw ke Nyngkong kumno ki Nyngkong ki long Khatduh Nyngkong ki Khatduh ki kwa palong Nyngkong ki dan kathong hakajing ni pulai kita pawar lanong ar pra kat pra ulang thoi kan kita ong ki bri ki badan kathong ki bri na kari na kajaka na mano badan kathong hakaji le jo ki kin job barkin poi kathong tikini ki bri balong Khatduh baro kata mentah kita kathong jangan mentah ngade ben poi cakmat ngade ben long ngai kompit pa kita ben long cakmat ngaru ngade ben dan kathong kidan kan kathong kini kibriu kathong hak Khatduh kachai bha kmat joki tentang kata daw ki poi kathong jing job telah long pemban ki Nyngkong bat rakat pa kathong pa kidan kajing trai stop dan la de kumme penem kiu sekedar Nyngkong nginam yo kedar Nyngkong klem trai stop
Ngala ay man ni sepang kita talan san ariwe. Pati sitom piyo ublay kurku. Paki priyo pati sitom kim tray marwe. Ki tray bat ublay. Bat ublay. Ming ikan mau kasam si spa arpopra. Ba ong lemdal trial day ke yeng den e kita ka. Tiki priyo balong Khatduh kita rengkat ba ublay. Ki pai cho ublay bat ki long ki priyo ki ba job hakati em ki kala pamban long ki banakong. Ki pule hagi kam ka apostol lan nong khat pra si peu. Habang Paulus sedang lap haka senang Korin, hagi than Korin, lamat pun kicing Matang ni kemubriu janduk jengkan men, le kasur kasngap, kasur kakran hu ong. Paulus wating adon rengkat bat pi. Ya cepra, ya tu, ya lap ini kibriu adon rengkat bat pi. Te Paulus yo baru mesim aplang beliau don rengkat ban ni, don rengkat ban nga. Dengan ya ceprang bat hang tau la long ka jing job bat meneng la ong pi kum no la le lo nga ap ka pan sien te ki briu ke balong ke Khatduh ke badon ka thong ha om ne ke bat sitom bat ke ba te sitom ne tang hala marwe tang marwe rengkat bat ublei kom ba ublei ong Paulus wa tieng kinik so thup leng je te tang manga marwe kam long ngan chania ublei udon rengkat banna te kom no ki pan ya kata kam tamur kom bakan jam sim bagi long ke banan Khatduh kelakang ban ke banan kong ki chan cho blay ki boy blay Khatduh ki boy kam sakramen Khatduh ki boy kam sim Khatduh kini right li kam bakan jam sim kam sakramen kam duwai ki long ke bor ke sing klanya ki bagi ta ki long ke la ki banang ban nang kiu chakmat ban Khatduh bagi long ke banan kong nang ta pa de ki bak Khatduh kalau benangkong kita kan mesim ya kun, mesim ya competition. Kita lada kita kila balai ngamla. Kadi jeng lomba Khatduh jeng ngamta tang menta sisin ngan ya le ngan job. Pak kita ke mesim ya kun ki poi cakap thong. Meninggal kali pisipang ke mare sport. Ki ong ini ban mare. Por cakap tangi mare tang kendian kita ngerti ngela sange mentangnya mare haban dekut par ki poi. Dan kali nama kata kau kita jeng long Kitu ki balong Khatduh ki mare haka ki le haka ci im joki ban poi cha balong ki banangkong ni kena skol jangi kena skol si sha ki balik skol si sha ki ka thong kalong ngade balong banangkong ha wa la bat boy kap te sitom hap kre kon hap le por ka ji kre kon jenga ba Khatduh rakat jalam ki no hikai poi cha ka thong ka ci im sem chamiru Kasi imbakan jatuh cungiru, bangun poa cakap tahun cincap, bangun bulang penekong, mendalat aku meh, hawalat hawat boy. Tikini ki beriu, ki balong Khatduh ke long penekong, nama ki walat ki wat boy. Susu, ki Khatduh ke long penekong, ki pet ki ruksa cuki wei, pun beriu ki balik bah kasi im, ki ruksa bah cuki ki bajab, bapoy cak kedan ke bah kedan penekong, ki pet ruksa lagi wei, ki penan kami khmat pani Pada kam ki skor pan yos ngeu. Ki pada kam sentuh pan kren, pan kali, pan wat buny, pan pej, pan yos ngeu. Pat haba ki pada kam ki sap ki lad au blay ki poi cha ka thong bat kala long pan ban ki banangkong. Kaba ai mesem chu ikitu ki bre balong Khatduh pan poi cha ka thong. Kasi ti Paulus balang o mane. Si ti ba ar Paulus sa Timothy, lanong ba ar. Lanong pasau, lanong pasau. Ibai ter niau pra. Paulus o ngayale ngadala job ke jele jonga ngari ke jengej ke banga aptang ke we na ape ke pansia. Tekini ki brio ko bangal on do menne ki Khatduh ke banakong kita ka thong ngeniale habado banayo ke pansia. Pansia na paset jong ke job ke paset jong ke jele jongi. Tanama katang de phanikai haka jing im jongi ni ma lai project ke jing im ki failure ke jongi ki fail ke mtai. Nei kim de sakut O Paulus o sirak lakran mene o kodet yo breu o bom dan suka man banyai ne haka failure jangi ka jing job jing ka position kalen pelong pambanyangi ki ba job haka chile jangi tanama kata ka jing job kitu kan hun ba ar ki ba Khatduh ki long ba job nama ke don ka ne ka mesim yale ka thong ka de ka yale ka thong ban poi para bangai bi ye haka jing im jangi kan mau ye kan ne ni ba long banakong ndai ben susakut Amdai bantu orang lang alau benengkong la biang ton kam ban tresu hap tre man la kasi ka jelong nengkong kam detang cisi man la kasi ipule
ha gospel jong u Yohanes la nang ba pra lai po wei ha du lai po lai Jisu kan sepang ki ju sepang ki sa tem rao ka pop sepang ki long rao ka pop are ki ong ni ri kon jong Abraham ni pan sa tem rao ka pop Abraham pa jong ni tu ong ni ka ba lai po lai Jisu ong da pi de ki kon jong Abraham tre si buon kam buon pan ki we pat hang ta pe sa long si sa ki kon jong Abraham tin na kata ka nga kwa pa pukut ni ba long panangkong ladang isyo bangi long panangkong malale ba baru sikata ki imen sim junga jadi bril junga long parbo panangkong kay ka bangade mele hindi pa chukun o na mga long panangkong no man na kasi ide ba yale bat ikata jing long nangkong jungi lumda kamta so pla sa lango ba ikalalong ban ki bakhado kamta makade partai competition bi ki bri compete o bri bom compete de bri balaya o bri de pan compete pali ka thong jing jam balong panangkong Tegitu ke banga omene ke kan hon baan ke bri ke bala fail tamba ka failure joki ka jembam job joki kam de ke jaman sa du iki ban sa ka tu jeng long ka den pelong iki ban bakan dit ben ri ban ong manga de la da ki tai ki long ban kong nga de ban long kum bang la ai ki tu ki sa ke sam tali ki daw pagi la te sitam la poi cha ka thong jeng job ngata wa ket bokker wen yi pi ko men ko para ba kan ke jing ka ne man ta ka stop ka pakan dit bari yi pi nga wat sakut Bata pilalong babhasi sen lakut jano kala pamban kongpong jelong penakong jelek bahamata kada balong bayane ya no beliau siu keliang kamada teresa ja kol kata ko beliau siu keliang ya kebayane aka jingale dalam kata ka jing im jingale jingale dai banale balong pada bor penakong ada kibri kimi turu ada kibri kimi ijlan nangkong jingi ngadon ke mesim ngalong penakong ngalale ba ngal petrestom ngamdu song tat pan poi chikane ka thong kani kani jingkwa Ublay kwa ni gospel bangi de belong ke banangkong de belong susu ke banangkang kiu susu ke bakado nate sitom ban anak kiu ha kan ka jingim rakat ka ne gospel banga pulai pi na kwa ban bok ma jipil de pi kwa ban pulai ka ban yu jing mut susu pulai na gospel jo Matheus la nong khat kan dai lai pel pakan sepang ki apostol ki baong ha ka si Khatduh ka ek bai no ngen yo jisu ong pesalong ke nong besar janga ha ki Israel Dia pukul pada baong Khatduh ke long banangkong nadu wakit boker wen komen ko para bangi badan ng partai chong basa partai jingale imle ban kan ran den le paju hon mentang along la chai kaino chilen ter ta ide belong ke banangkong chilen ter ta ide banyale bakito ke ba so badu je ke mem de bamla dia le habayale kecing ejung beli ke berkat bangi ublay yarab ini kibril yarab ini ke surrounding yarab ini nyelong bejam na dua nyo ikne to na makata itu wa beli kan ke step bahkan ke jika ke Khatduh ke long ke banangkong ke long Khatduh ke banangkong ke belong Khatduh ke Khatduh ke belong Khatduh de belong banangkong kata de ka thong jingi we to ngen dua makata beli try kan rat beli sibun na hikai nge ko we ke jika ban kam tam ka jing im jingi le ba pastang teng ble suki ngi kala dien no ikan dan dien no poi ba cha che long ba Khatduh ni long ba pastang le tu itaw do ble itu itaw do ki prabril le adin katto ka de ka por ni ja no to long ba jungi kum ki bril ble ka che le jungi pun sien ni nim job re kim de ban ata tien kim de kan dan dien ha ka jing bom job jungi ka jing bom job jungi ka chi sen ni le ka bad ha ka Khatduh ng sajab te ngi balong bamjab balong Khatduh yarap ngi balong ke banangkong ha ka jele malagasi kerkuya barro paskap en jikainiam kerkuya barro badani kan yak masim yakun yakare masim yale banlong barbor ke banangkong watsa ngan hier rehin long barbor banangkong long barbor babha long barbor bale bha ka jing im jingi ban men kerkuya ngi ki para bariu ki kerkuya ngi ki pa ni kini baro daw Chris utrai jongi amen Kabura makpa baru kon bara mesim kon kembali long ke banangkong jumenta barabor junam la junam amen try udon ringkat batpi bajigar ko jom belai bidan bo baru pa baru kon ba mesim ko kan hero jumpi kan sa barbor ringkat batpi